Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Lakum bakato kat ni snem kata nado usnem arazar kat henreu. Kaladon kacing kerdo hakasnong maula yo ringhab. Henrei menta kane kasnong kalabiang haka umbam umdi. Lingba kacing tre shitom jong MDC ka maulai. Uba taibor patau. Uba lala ban wanra ya ka umbam umdi hakane kasnong. Urang ba snong uba herlam bak war uliyatho ba kamban shwa UMDC ulawan jurib ya ka jingkerdo jong kani ka snong bat tang hadin katto kat ne benai ulala ban wanra ya kani ka jing ang no jong ki pai ba ni pan pau ya ka jing ai kubli hi MDC jongi ba la kloi ban kani la ka jong khti ha ka ban ai ji rap ham kam ni ka blok B2 ka bani than dong petrol pump ni Hakbana do usnem arhaja khan riu pa khashwa kataru kani ka thain bro koi kila duna ka jingi om na do arja khan riu tek lite I umila sujaw tingilai keran bon sien ba department ru nakaliang PhD department kam simla ban penbiang kumnur khashwa ban kut jong ni usnem na yo ban yakran ban sabadi MDC ban wa ya ka jingi ram tila kular kata de kalai putri jong nai wiang jong arja alpau ya bila pular ban ai jingirap yang ni kita dia mentah naduk kata kethan ter seduk sini ni dan haduk South League kor ki South League platform hagba ila ban pinyo jingirap ning bag scheme ke jong inapo ka district council bat ketam menteri dan supervisor nagaliang jong PHE dari SO lengkap bag jing tri ya kepala menteri nak kinong senong hi jongi bat hadian dan ladap ban pendek ya kam ni lagi wan biang section nagaliang jong executive committee ringkat bagi SO jong PHE ban inspect ya kam golong no bat ila recommend baka long ko biang kumtu hadian nang tu ngila sedang ban yo ya ka pri ban pen bat nadu kata hingi iba ko ni kala kambiang ha menta kapur hang ni kapur ka bangiyang ni kapur mi kala kamdei shu kala hang Kerana terkadang ngim bani ngim simla bani isu ke jumit dong Kerana ni don koi koi hangte ni yo mai koi koi hangte platform bat sakoi hangtai mentah sau kling yo bat nginget bada ke jing yarap ke jong MDC ni panpa ke jong suburom yang bai kloi halu ke pori ke bangi kum ke sinong ni ut ni nam ni ikum nang hikmat dong de kene ke jing yarap ke jong fi kung nong mikmat jungi nganget kan nong gajing kerku ki nong song sinong ki jungi hni ki bana do as jar khan riung ani thu hok ki bapli la bun ki im da ko shuthiat ko mentang ngidang sa sui ke te ka than hakmat ji asut ya ka bangi dang ye pe se taru ya ka bahadu menta ka turu ka ba khama swa su ka di kata ya ka bahadu menta kam simpat la ban pentri kam ban penlong kam ni ko ko tu ketika than hang te gidang shithit ai menta tinginget ba ka jinga jungi MDC ya kaban yo yang gini ki platform ki kor kalau ngajing kerku nang takinong sunong ipon pau ngajing sunguburom ngajing sungu ya ngajing ploy ngajing pi bat ni kmi den tiru banang ni smat ru kat bengin ya ngajing trikam ngajing haniwan pi ngai pinam pentai thali ni ni kum ginang sunong jong ka sinong maulai yo hab jong ka blok B2 nyemla klem da sungu yai MDC jong ni ibala tristom ya ka ba tang khandiat bana ilala ban wanra ya ka gorum sa garisne ha ka ban penbiang ya ki nok song snong sa ka ni ka thain ba hakti ki por ba krodo kumba playo sngo nai ilang ba snong ba ka jinjar bat ki bun ki ba mi ha ka por ba ya tong bat teng ngai I ha ka ba dei sene abai dei kham tam le ba khna school ni isne ki teng tang na ka daw jong ba kami ka overflow untuk khat ar si beje dami ki wan ba tong ti ni smo comment si bon ba tang bar sini kendoi tang ngaki kendiat menai ilawan pek dalam ke jong hikmat ba di layu ba di lakularin ti bat kumtai la panyo ini bat kumbalong hi menta ni la khamsuk si bon ha ka ba dei ba ko siya ka ni ka thai
te nakaliang ga jongi ga snong ga ba blok B2 na sene te ni ai e ka jing snong ba ka jing kublai ya phi ya ka ba phi klo ba ni rap te to nakaliang ga jongi ni kit bok kit wiang ni phi ba pinang yo ka met ka ba ko ka ba kya ba tu nang trei habaro ka konstitusi jong mo lai om tangkata ru ba ya kari hibro ko Kumnomi khmat jong mulai konstitusi ngitip ba ko umbam di ke we niki isu ka ba don kamba ma ka sno mulai jongi hadu menta hi kampat bet pat biang ka be ko umbam di dan kaliang jonga kumnomi khmat masen job hingi ka ba mut ka jingmut ka ba khmat do ka de kumno ban pentit ya ko umbam di ginong song joni ka than ke jongi sno mulai konstitusi tinggal persang man pet po soalang ka jinglong po soalang menta kom solang kade kowe ka benta ka ba ayak umbam di sino song mulai be jongi hangtur ko project ka bangilele ba ka pesen ngila penya cha menta kala anang ya ke tu ke pet khut ke jongi gitu ka namar ko ma fitip ki babun ki pat song mulai be ko kasukri ki ap na kom solang te bro kata kom solang kala su long ko to rengkat ba ka jebo jeban re menta pa ka sim kia ke jonga kom nomik ban ngila yo penya cha menta ka tu project kala nang ya susu khmat bakla jantep iti jitu jongi nang taban wara ka jikut mtang kata menakani nang patharu lele emily ba minister badon brom jok PSC baranek ilali pet bakatu project ru hadu mentak laya nakaliang jok PSC kala nang ban let survey nam takatu community bakatu kan de we nikilat ki banwara ka jikmatoy nam tak nang song mulai teta kaliang jonga ko nomi khmat ngan pet ngan khami ya ka jingu jingnam jik ba hawede bakano no jingora nam tak jimtoy nam tak bit kebiang chu sno tha ka de kamram junga bangan pen tak ne step ru ngaso tenat banyo banwan ya ke ka ba kini ki nong lam snon ki wan changa pat ut ya ka ba na kaleng junga la yo banyarap ling ma scheme no pod council ang scam ba ka ni jing ai ka brit junga ko nomi khamat bret kan lo ka jing khu nam tak ki sno ka tha tengin ye tre rekat ilong basong ni ka por ngila ju ong i brabor bangin nyedar rekat pat phi na ka ta kan no jing dang kampo sno ka bangila ban tre nam tak bit ke biang manura ke jim tay tak pa ba